Kan lumpung kencat bol ke belah tip kom ke second knockout football tournament. Ya ka bala penyaj da ka mau ke yang sport club kala point no ke final. Haka baka jinge kon final kan long haka khat kan dai trik risau arjar apsau. Haka madan nilai kai ha mau ke yang haka por shibji no phai sngi. Ki artli ki kan hon ki ban saya kini ikan nam la do ka te lumpung kin long ha preng ka sap ki west persya ka maula shong. Bat kini bro artli ki kan hon ki long ki baklan bor bha. Bat lakmil intiru baka jinge kon final klempep kan long ke bitanat bha. Kumtan nak liang jung kamok diang sport club khot ka wer gi paj ba ka thain bikin wan sakhi ke te jinge kon final hapdeng te artil ki kon hon bat ka dor tiket nak bentai ki paj ba kan long san phau ting ka shi tiket Ka second knockout football tournament ka ba silak san pho tingka jong ka mo ka diang sport club menta ngilak poi syaka final ka nakalian jong ka sport club ngila yakut ban perlong no haka khat khandai terik berwispho arjar apsa haka por sibaje no phaisngi ka jingya kun haka tegasngi kan long hapdeng ka sub US bat kan nika tim sub US ka don yaki player nangni na nongstoin ki baktibet ba bat kum juru lawan ra yaki player ki player na Shillong ha ka ba banile kai ha ka tegasngi bat kan yakun persya ia ka malor song ia ka ba ka malor song ru borok ki ruit football ni latip bat ni la yosngau sepang kanika tim ya ka jing klain bor ka jongka ha ka bagi don ki player ki bat tibet bat ki bakan sai ya ki belok ki wan ra ru ya ki player na Shillong bat ki long kini ki art ki tim ki long ki tim ki bak klain bor ba na ka banta ki ru paj ba ru it football na ka leng jong sport club nilakut ban sim san pho tengka marwai kumta nikirpat ia ki paj ba ru it football ba pin wan ban sakhi dalade ia kini ki art ki tim ha ka te